Kaei ke jingngeit na ke sithi sa ke Hebrew kalanong ka bakat wade khot iwe. Ka ongkum ne ka jingngeit kalong ka jingsau skem syapang kaei ka bangi kermen banyo. Bat ka jingsau tikna syapang kaei ba ngim yoi. Ka jingngeit jongi ka deban long ka benungkong ka jingngeit ka bapura. Habang ingeit lut ya ke jinghikai baro ba ka balang Katolik ka hukum yang iban ngeit. Ka baar ka jingngeit ka baskem habang ngim ardatin knang dala ka mon ya ka no ka jingsisya ka badai ban ngeit. Ka balai ka jingngeit ka bayaine habang ikloy ban do ya kaei baro wat ban yapro ban ya ka bangin hap nala ka jingngeit. Ka basaw ka jingngeit ka baim habang im kat kum ba ka jingngeit ka hikayangi kata habang ikierno na ka basniu bat ngile ya ka babha. Kublai shibon.